step ke besok bat ke bekemen ya pi iwei baro ngai ngu yu blay namar bol wadon rengkat bat ngi hadu kaneka por ke bamenta ngai ku blay ya pi ki perlok baro ki baju it bat yai sngap ya kaneka devotion lengba ke channel kut news tv jong jing yaseng samla KGP sinot sep ngi kabikila ai kerteng ya ka wan ban mani ngai kublay ya pi sa sisien pat iwei baro ha kerteng ke batiang kerteng ke badon bortam ke jong utrai ubalong unong pen im jonga bat jong pi uji sukres ke cing buson na kaktien ke jong blay ha ke nega step ya ke bangla pensiong nong rem ya ka na gospel Lukas kelenong ke bash po ke dikot ke ba arab kendai hadu ke balai po ki kentien haka ki ong kumni ute haba ukwa ban penksan ya lade ula ong ha ujisu uno te ubalong upara marjan jonga ujisu ule thu bat ula ong don uwei ubriu ubalet hiar na Jerusalem sya Jericho bat ula hab hapdeng kinong tu kiba haba kila penleng khut ya u bat haba kila syok ya u kila letno kita ino ya u kom ubayap bat kapang breng ka bangabu bangin ye pusan lang hakane ka step kalong hakadur jong ka jingkeli ngin keli nongkong yala de shimat kata kalong upara marjan jonga upara marjan jonga habangi pet ya kane ka benta jong kane ka dikot ngis ngautu bakadei ka jingkeli jong uriu sat bat udairu ubriu ubasyempang bat ubatip ha ya ka hukum Moses hari watla utip udan ka jingtmu ka basyalandat ka basngausi kalong ba une uriusat haba uwan ha ujisu om da kata ka mensim jong ka jing sngoret hanrei ukwa ban penksan yalade habang ipusan bha ya kaneka benta kam dei tang ka jingkeli jong uwei ubrio dei ka jingkeli ka badang sa hadu kini kisngi kiba menta ha ka jinglong brio jong i bun sin ngi perkhat yano ngi dei ban iet bat yano ngim dei ban iet hot nganget babaro nangi ngi don laki jong ki para marjan ki bangi juya sa lang don napreng jong ki bangi layasa marjan da kiba bun snam banamar kata kajing yai ne kajongi hakata kajing ya dei kawanra yangi ya kata kajing ya dei kebajan bat kebateng teng isngo ba habangi pang isitam kita kilalong kam hajan ban ye kiba haying hasemru bat hagajing sngo jongi ngisngo tu ba kita kidei ki para marjan jongi kacing batai kajong ujisu siapang upara marjan kalong kabakham yar bat kabakham jeliu hadu kata-kata kibriu kibangat hakakti jong kinong tu kibriu kibadan hapreng jong kijing kibriu kibadan hapreng jong kijing sitom kita kidei ki para marjan kijongi kaktin kajong ublei kapenken mau yang abat yapi naga siti kajong Jacob kelenong benengkong ke dikat ke baar putnyo ke ongkum ni. Ke jenglong riu blay ke basngur bat ke bombit tingit hakmat ublay. Bat ukpa kalong ke neken. Ban let kmi yaki kun swet bat yaki riu kentai. Haka jaka haka jing sitom ke jongki. Ki riu kentai bat ki kun swet. Ki day ki para marjan ki jongi. Ngim day ru ban klet ban lep bha yaki nong way. Bat ban ken mau yaki kibadon haying bendi ngilak ban syam yaka naga siti upol u apostol syaki hebru kelnong bakhat lai kadikot ke baar hadu ke balai naba kitaru kidai ki para marjan jongi ikan mau bo jisu ong kajing iet kam dei tang kajing pen pai jing bha hari kadai kajing iet ke baklem jing yaper klem jing kermen ban yu bat kaba penpau ya ka jinglong ublehi ya kata ngilak ban syam na gospel Lukas kelanong ke bahan riau ke dikat ke balai puar hadu
lai pulai habalada pi tang ye kita kiba ya pi ka jingu ayu ka de ya pi ka tin ka jong ublay ka hikai yangi bangi de ban bat ban le bha ye ki briu ki baduk ki bakardu ki briu ki badan kam bat ki badan hap deng ki jing e day ki taru ki day ki para marjan jongi habaki kun Israel kilapoi hakari klau jong kari jong ka jing kular ublay ula ai haki ya ka jing tha ka badan kam bha kumno baki day ban kum ki briu ki batep ya ublay ula ong yaki men yala upara marjan kum bayalde kane kajing tha kajong ublay yaki kun Israel ban yala upara marjan ka kentup ya shibun ki baki kun Israel ki day ban le ngakan mau habal kilaket yaki so wan nakiding so wan ki day ban teng knang baki briu ki baduk kinyo ban ket yaki kim day ban le klop yala upara marjan kim day ban pensa ya ka bainong ka baki day ban ai sya upara marjan hadu kasngi ka babut kim day ban kensiar yala upara marjan kim day ru ban penhiar keput yala upara marjan kalong ka ba shisha daga bor briu ban lut yaki briu baro harenganget haba gishania haublay ublay uhi un ai hangi ya ka jing start bat ka jing syampang ya ka ka bangi day banle la bandan shibun napreng jongi kibalong kum ulendo bat ulebi hagane ka jingjia ka ba jisu ulayatu kana rengim day ban klet ba ka jingkwa ka jong jisu nangi kalong bangin long kum unong Samaria uba kloy ban yarap ya une ubriu uba hap deng kinong tu hakapor ke jong ujisu ngikan mau ki jeu ki junyeu ya kinong Samaria kum kinong syun ki jong ki hanvei kita ru ki day ki para marjan jongi ngi day ban ken mau baki briu ki la ban ya per nangi namar kata ngide ban sngau thu haga jinglong brieu ka jongi kitaru kidai ki para marjan jongi kumta ngiru ngi sngau thu baki brieu ki don kam ki badan saudong jongi kita kidai ki para marjan jongi ngidon kam yaki ya kaban kumbangi ya lade ublay unkur khu ya kana ka jing pusan nakaktin ka jongu naga benta kaburam kejong blay amen tungin duai ublay kupa ujongi ubahap neng lengba jong kane ka stap kamala penyo hangi ya kane ka tien kejong mi ya ka bangila ya ka ban pusan bat ya ka bangila banang sngutu kambha bat ai bor yang iken kopa kumdong ngila ban ya ban hakane ka pertai harengkat kejing ngedei kejongi bat ki weipat bakum nongin sngau thu yalade bakum nongin la ban ban yalam yaki weipat hakata ka jing kum ciparlok bat kum juru haka jing ka jongi yo para marjan ngidai ban sngau thu ru ken ko pa habang haka pertai kidon sibun ki briu ki badan kam ya ka jing ka bangi de ban ai nak banta jongki nget skam ken ko pa leng ba jo ka kubor ka balengkot pamen yang iwei ibo yok sengau pat sengap ya ka pakan long ka kubur ka ban yalam yang habangi habangi ya nang ne syakman haga jingya de ka jongi batla ki para beliau korku ken ko pa ya kapor ka badang sak baro ka kerteng jisu ngaduai amen